Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya gini di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya tadi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinjok buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Oh, kunta mo? Bilay si Bon. Kahil State People Democratic Party HSPDP uloong bahakalantia sa election jit nong mikmat sa yingdo bar thawai ka jala Meghalaya usnam arjar arpulai kan omdesu da kajingete paralog lupa bat ka United Democratic Party UDP haka Regional Democratic Alliance RDA da ka papenpao ba ka syong ka UDP lakan penne ni penduk no ya ka RDA uloong pat ka long ka bedon kam ya ka RDA na ka benta ki seng sang perthai na ka jala ba kindon pat ki kotonsi ki bala ba ni trilang CC ke bang long sen lagi ni blai bladat ni ong bangim somdon keno kuno kecing tung lagi SPDP ban kidi no ban pendukut no dia kan le ni ban ban ko ko bon ni ma yai la ka jong to kata kecing kren manu bakren ni kata ngam ti rengi ke SPDP ram tak ni ban ong ya ka jing dei jongi bat ki jing dei side by side jongi ki parti rum kolong kanton kadang kampalan ban penne ya ka adi tenrei kan ya pheno khndiat na marba haka semare ka phra ka don ru ko people alliance ka por ba don Dr. Don ula bang kwai adwa rublei padi ba den to por kum president juga parti chungi tenrei ngi pada haka MDC ngi le kumni ai ka RDA kan ne tang ba ya ka jing ya le chek election haka to MDC ngi la ya kren ba to ko por ngi shalai lui be like no tang hangno ko badon ka jinge perkhat kum ka alliance pada ngi tesong ya ka jinge jan jongi ngi don ke bentaban ya perkhat lang la ni ya perkhat kelia te ya kata ngi le ha ka MDC election bade te ka jing thu jongi ke SPDP mtaru akan nong tu ikum ngi la ya practice ka mo hangno ko ba ngi don periye ka det ngi don ko ka bala people lepa ban ye na tau to ka em kam don chu ka people alliance ten rek alliance akan ne te kataru ka syong sa ka UDP la ka sngudai ban ong kan nam pene shu ne kan nam pene ya kata ngaru nam parla ban ong e na marba ni nang ap ya ka ba kin khot ya ka jingelang jong ka RDA ba kin ekren ten reina ka benta ka parti SPDP ngi ong ba ka jingdon ka alliance ko ka badan kam jong ki parti lum langi don tang ar parti ni la ban don segi wairu ka basyong ka basya ka por ba ka kam kre ban don te kata ka dei ka jimut berkajing perkhat jongi ke bangila mi naka parti SPDP tambah ya ka bandan ke people alliance pada ya kata te kubolo mentale le ngila nang declare ke kandidat ala ke jong kalong thikum ko to bangila le aka MDC election ulada ke jingi te lok kamdon ke jing kata yangi hoi kala banan hangni ngatai tenrei la ka banta ka larger interest jong ke jai ban re pada hi man ong ba ka aim ini ki isu ki baki parti lulum ki don ban yada ki don ban service yo pai ba nomar hilong ke ju ka ideology jong ka regionalism party te ngiyu i ba ka kala ka don sha kata ka jintelang kalong sha ka jimutai ba kraw bi ki pai ba ka jala but kindon ro ki we ki banta ki khat ki ba habang ye thaulang ye ka sarkaru kadon hi ke jimun toy ki pai ba namar balai ba shakaju ka thong ki parti dilum ki ne trelang i ki ju ki jing thu ki ba ya long similar ki be long family ade asmo ba kadon kador ka ba khamba namar pi ong ka ba ong ru ka ideology jong ki regional parties ki long yesriem mo ye phetang neng tai but ke ya pher pat changai ba na ki ideologies jong ki national parties